Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC kalapan ramjur ka sarkar MDA bakam shimla buram niki longkmi ban kiret pa bandan benta hapo wakin hun menteri. Nakalyang ka President jong ka Meghalaya Pradesh Mahila Congress ka Kongjap Lin Shila kalat herak bating ka sarkar ka jing bam buram niki longkmi bat klam kunthop watla ki don ki longkmi ki babyang ban shim ka shuki menteri. Kalong baga jila jungi latip baga de jila ba ajat shaka kinthe Henry kani ka sarkar kam shimla buram yakata. Nakalyang secretary ke MPCC uba Manuel Badwar habakran kani ka sngi ulaong baga BJP kadon kiti ban ambu menteri da kalong kmi ba na karit pa. Ulaong baga jaka ban aibor ki long kmi kani ka sarkar ka badan menta ban ka BJP kam aila de ki long kmi bat kisdang bande da ka bor. Kalong ko basngosi ban yui baga sarkar ka kren tang ka ktian Henry ki kam kim shimla long kumbaki kren. Ni pi baro tengi don mentahang ni bangi kwa ban ai kuai ka press note ka ba day chapang ka jing ya reshuffle ya ka ministry ba menen ti ngilap ba ha ka ministry ba ki ya reshuffle menen ti ki longkme ki sha sideline no umdan budget what iwe longkme ru ti ha ka society kabangi ni ai judge ka kme ni sngo do men sim ken balay ba ka ne ka government menta ka sideline no ki kintay bakinum ai banlong minister tiklalong ki shinrang bat ka wai ru kalong ba mo ka jing shon ki kintay ki kamsu thu ba kintay handre menta da don ki problems ma ba face ki long kme kin kam shem jing bandai ho ya ki shinrang bandai ya thu hande da don ki long kme pa de ki long ki kam sngo kila long kulut mensim pleu lut kata ke ka badon ha ka mensim jeng ki ke bagi don ni kita ke jing shan te tang kata hi kin bangia don ni ka press conference menta ka sngi ya no bandon ha cabinet ka tangim la mo ban ong bro lain ngot de kijet iwe ni kita ki lain ngot ka biang palan kata ka jingbit ka jo ka ka de ka jingrai jong pai ba nga shimet ngan rai man tau pai ba kum no ki i ba kum no ba itrikam kata ngam la mo ba ngan ong nga shimet ngala ban ong ba yo imnang batrikam yo ki pai ba ki ong inang palat yo ngong inang batrikam handrei ki pai ba ki rai ba ki ong kumno itu kong iong bakinang tengi haka ru kompe jing baim nang trekap katangam la ban rai mo ya kata king ngidang ya perkat ngidang ya syong ngidang ya puson banaka daw ayu ba ka ne ka sarkar kam ai lat ya ki kentei ban syong haka syuki haka ni ka kenti ong ka kabun ha halyang khamtam hakalyang kikimtei haka banong haki problems mo ki jingshon bakilap kikimtei mantakin haka jingko jingsia ne aki pule puti ne haka jinglong kentei bangilej banong bani address yo minister shinrang ni kam shem te bakalong te ban address tengin dadon kentei ko menta syong ikong amprin ne ikong Santa Mary ne kiwei ikong nang tina pogawi zengilej nila ban keren te nila ban address bai itang baya shinrang pade bangin lik keren ngimla ban keren lut ki sutu em ke ibang ong silong ngumni kin kong long ka jing sutu jungi na parti mo kalong ba haka cabinet lanu kin ki discussion ki ba kham don kam bani discuss te ban long ya ka imlang sa lang ya ka sinchar khadar mo te mata haka tu ka cabinet ladang don ki kin thai kanwan jing namar ba haka no ko por hi na pet kum ba long haka ni ka society jungi ken ka ba ka kan thai ka de ka ba hakmat du wat ya ka long ying long sem du ka de ba hakmat te bla ti pipet mentai ka jat ru ngi sim na ka kenthai tapat wat ki khun ki ti ru ki de jong long kawan hin ka long yeng jong ki balong chu ong no la long no ta ka te menta phina pet ka ni ka ki crimes
kibala komit mah pok Meghalaya babun hi mentah kibasha thombor bha kidai hi ki khulung ki khna bar ki kinthai te ban ong ba ngi de ban te lakam de tamun te lakam ban kerda ya kata ke ke jing don hapok ka lang sa lang jungi kan te ban ong lada don ki kinthai bar hapok kabinet te le se ka sensitivity mah japang ta ka jing kajing ya puson kajing ya discuss kajing ya keren hu tu apa kabinet kanum klanchuk kan te kajing tiang jungi kalong ni kan khamtam ha kani ka rata menta menju ong no fi tip hi kini kindiat manai kini kindiat senem menta kajing kiu kani kajing hiar sud ka law and order ka lanang hiar bha te ban ong ngidon kam hi kan no bade ki kinthai ki bandan hu tu khmat te mde ba ong ba khabdan tang ini da khabdan tang ta syong ko sarkar ngimdan ngimdei mengim batai handai ka representation jo ki kinthai ka de bandan ka representation jo ki minority ru ka de bandan de ta ki kinthai ru te ngi em ha ka state ka babar khat ke dan lang te kham ta mi ki kinthai balai ngi sngo ba siteng jo population jo Meghalaya ki de ki kinthai te banong dan representation tingi sngo along ke ya lat kan te fin pet pat ko kum snai ka ni ka kabinet mentah ka thamai fin pet babun hi ka ni ka kabinet ki dei be tang ki he sai pan ki bun hi tang ki brio ki ba let's see kala long no kum ba kadan ka kti te ban dien ban penpat ya ni ka im lang sa lang jungi ban penpat ya im lang sa lang jungi in the sense ban pen sni shu te ka ni ka kti na dien ba supet hi ngapet nga ka BJP te kamna ban syang ya ka state ka ba dang buan hi Pakistan mo te let's see yo kadan kti na dien kan ha ni rukom ban ai bor shu ikini khnang bakin yo ban kentiu kun ban khnang bakin yo ban penpat shu ya ni ka state akata rukom ban ong ka yo ka kot lei lada kalong kum kalong ka ni ka cabinet mentah ngapet nga ka yo ka kot let's see kanum poi shu te sikipat ba kayo kot kan concentrate betang hai tu ki brio namar ba ijo ba kila form me kani ko shu ong ka kitin pareng ka kartel haba ki form me kani ka kartel ka tu ka kartel ka dei betang ban sna pisah ka dei bet kum nu ban khaw ka spa ka phau jong ka yeng ka sem la jong te ka tu ka jing spa ka khaw ka spa ka phau jong ka yeng ka sem la jong ka shulong be ki minister ba ka yeng ka sem jong u kan nang khaw shu ka spa haba kalong gupta kong kaspa ka phau kanum hiar sekipat ba kanum poi sekipat ba te haba kaduna jingyo ka kot jong ki brio nget yang ki kam lai phujat kin nang mi ki ba kam snil te ka de ke ba hakani ka klip mat mata ngim expect kan ba kani ka formation mo jong ka cabinet kan long ni kata ka de ke jing kli ka bang ibu Ahmad kan ndai bangi kali naman ngim hoy ngim don bor ngim don ki benestan ngim don ki ndai banong ba ngin chus ngam jat ngim la man ngam ngi hap kren ngi hap pen su thu ki pa ba plan kan ni ko mi alen ti ki ba le sing ngi hap ya pe kam penya te nama kabinet ko bala le ju dei ndai ba ki klam tri ba phim la ban len mo ka politics kam ju dang ka ba dei ne ba bakla ndai PUE kan suki ba kapau ne am thai tengah ngam num jar keteng ni kipat ba hi ai kin bisar ledi mo ai kipat ba bisar ledi kidan hi department ki bang kilat tri ba ni pin pet pat manta ki sa weng no tempat ti bu pat ki we ai kin bu tam sulong kata representation kam dai temat te le se ni shu ai lupa na dun manta kan kana ba kin su thu ki bre kan nang ni shakman in khap ya pet company nang ni shap in khap long adikar le tingi ki pet ba kan no ban pet ba tak tai ya kata ka we ru mo ba dom kan kepi tip apa ka society jungi ki jaka puta ka hiar pateng hak kenthai kan ya pek pada tu ka land transfer act ka 2023 ka bu jingma ba ya ka jela ka jungi aba ki ong ba 100 kilometers mo naka border ka de ka jong sarkar kala ban shim kala ban le kat bamon kin shna surok sangkin jimut ngimdon e ban kren tidak along kum taru damdon ki kinthei hapo ka cabinet bakin fight yang mata ka taru ni sing shim jinjar kin